Wala ki don pun ki tim bat ki coach ki bam kwa yele ya ka third place ki ong bakane ka chingele kai kam don chingmut namar tang ka jing si barem ya ka semi final ru kampat ja hab ya khun sakane ka wei ka bam don chingmut ha ei hanrei wala ka dei tang ka third place ru ka England bat ka France ki yele hadu katne ka England ka thep hadu nru gol ka France ka thep hadu saugul ka jingyele ka badan hadu shipeugul ka jing kemen kadon ka jing si ru kadon bat ka jingya khun ka bakhat du amdei shu na ka banta ka World Cup trophy hanrei na ka banta ka buram ka babun ki pajba kim ju pelai chingmut watang ban pedru hanrei phila ju perkhat nem ngan shu ai daga nuksa khndiat lada ka Cape Verde kan job ya ka France kumba job ka England haya ka third place kanno ka buram denem hoy ya ki team ki ba he kum ka England bat ka France ngim sngeu don jingmut hanrei lada yo da ki team rit te kanno ka buram hagane ka por ngin yo ban ya pek bat nga ka ei baga kenhun ka wawan balai ha ka FIFA World Cup ka yo hatu tang ki bronze medal ne don shibun ki jing ai buram ki ba kham kraw ban ya kata mentangin yo ban ya pek balai baka jingwan balai ha ka FIFA World Cup kadang long ka wei na ki jing job ki ba kham kraw ha ka history jong ka World Cup hoy ka kenhun ka bawan balai kam yo ya ka FIFA World Cup trophy hanrei ki yo tang kine ki medal ki baki khot ki bronze medal ya ki player but ki coach ki yo ru ya kene ka jing itu pajba baki long ka kenhun ka bawan balai ha ka perthei na ki saupo pratli kiri ki barung sya ka FIFA World Cup arjar arpunriu ban pendep ha ka kerdan balai kata kamut ba setang artli kiri ki ba kham khlain ban yapi ka jingwan balai kamut tangkane ka medal hanrei ka FIFA ka airu da ki peu million na ka benta ka ri ka bajob ya ka kerdan ka balai katkum ki jingtip bangiyo ba mentau snem la kumno ka FIFA kan ai hadu arp khandai million dollar sya ka tim ka wawan ha ka kerdan ka balai kane ka arp khandai million dollar ladangi penkelai sya ka pisa India kan poi la kumno ar spa nyeu pho khandai krur tam ei sakhen kadon kane ka chikhen bangala khen hang ne pe ya kane ka pisa kila ban pendan kam ban te ban kentiu ya ka football ha ka ri jongki ban pen bha ya ki academy jongki khanna ha ka ri jongki ban siu ya ki player bat ki coach bat kumjuru ban shna ya ki stadium bat ki jaka kilan met bat thamai hapo jongkari wala da kimra ya ka World Cup hanrei kila ban pen kala ya ka lawe jong ka football ha ka ri jongki langba kane ka pisa hoy kumbangi tip na ka banta kini kiri ki bahe kini kiri ki baru spa banna ka banta kini ki player ki baremdor kane ka pisa kampat long ei hanrei na ka banta kiri ki barit baria ki baduk lada ki yo tang kaneru ki layo shibun ka jingerap hoy na ka banta jongi ki pajba ngi pej ye ki jingele kai tang ko ba khandai peu minute ei hanrei na ka banta ki player ki hab ban pen kre bat IT hadu sausnem na ka banta banyo banyale ha ka World Cup ki sausnem jong ke jingpen kre da ki spa teli ki sngi ki kilan met da ki hajar teli ki kanta ki hab ban tresitom bat bun ki jingmen sau ki hab ban yale baro ki dei tang na ka banta ka wei ka jing pos new bat kata ka long ban ra ya ka World Cup hanrei haba kata ka jing pos new kam sei so hoy ka long ka ba e ban yale kum ya ka ne ka third place hanrei ki dang yale amdei na ka banta ka pisa amdei na ka banta ka medal hanrei na ka banta ka buram jong kari jongki ka England bat ka France ki lapen i ba ka third place match kamdei satia ka chingele kai ka ba amdan jingmut nadu basdang ya ka chingele kai baro ar ki kenhun ki layele shitom kumta ka England ka lala ban thep hadu riukul ba kumjuru ka France ka la thep hadu saugul hadu shipogul hakawai ka jingele kai
kalalong kaway na kijingele kay ke basngaw tanat tam ha ka World Cup arjar arpunriu kalapen isay siya ka pertay baka football kadai siya pang ka ching sngaw sarang bat ka ching IT hadu ka second ka ba khadu kaway ka banta bukong san jong gane ka third place kadai na ka banta ki record shimeru kumbangi tip ba manta Mbappe udon hadu shipeukul bat hakini kisngi ki baladep ukut pragul te menta lada Messi tep pentam kamut ba Mbappe unyo ya ka golden boot kataro kadai kawai ka banta ka badon kam bun ki bru ki kan mau tangi ki champion hare ka history kamju kelet ya ka kenhun ka bawan balai hadin bun snem ki kot ha ki history kindang tho baka England kadai ka bawan ha ka third place ha ka World Cup arjar arpunriu ya kane ka buram baki kinyo amdan ubala bansim ya ka perkhat lada ka ri ka barit kan job ya ka third place daki peu hajar ki nong kersan kinwan ban pediang sengopai ki lese kim syam lara ya ka World Cup hare ki la pen i sya ka perthei bakari jongki kadai kawai nagi kenhun ki baklain tam ha ka football teng kata ka buram ka khamkor ban ya kanu ka trophy shwa ban kut tang kawai ka kenhun ka balong ka world champion tang kawai ka kenhun ka balong ka runners up hanrai ka kenhun ka bawan balairu kala pen sisya bakadai kawai nagi kenhun ki bakraw tam ha ka perthei kila yele hadu ka minit ka bakhadu kila ay mensim ya ki milian ngut ki pajba kila yo ya ka buram na ka perthei baro kawai te habadan mano ubaong tang ka third place kandan jingmut ayu to kan mau ye kane na ka banta ki nong yele kai ki longjing jongki bat ki milian ngut ki nong kersan ka bronze medal kamdei ka consolation prize kadai ka sakhi bakila yang ha pedeng ki kenhun football ki bakraw tam ha ka perthei lada bisngau tonat ya kane ka video sngau ha ban comment bat subscribe ya kane ka channel kublai shibun ngin sekendu pat ha ka video